sur u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, ka kynhun kaba la saiñdur da u nongïalam ba la khlad noh, kata u Bah H S Shylla, ka la kyntu ïa ki paidbah nongthep vote ki ban pyndonkam ïa ka hok jong ki ha ka election nongthaw aiñ sha ka ïing dorbar ka jylla mynta u snem 2023, khamtam ïa ki khun samla ba kin long kiba shlur ban buh jingkylli ïa ki kyrtong ki ban ïakhun election na ki constituency bapher bapher. Da kaba pyntip ba ka kynhun ka la don ïa ki briew ha kylleng ki jaka kiba la ai jingmut ban buh jingkylli ïa ki kyrtong ha ki rynsan ïalap election jong ki, ba kaei ba kin leh, u Bah Rustingwell Thabah, u chairman, u la ong ba ym dei ban tieng namar ka dei ka hok ban kylli ïa ki kyrtong ba kum kiei ki mat ïakren ba kin shim na ka bynta u paidbah lada kin jop, bad kaei kaba ki la leh ha ki 5 snem ba la dep, bad ki kyrtong ruh ki dei ban ai ka jubab kaba shai. Ka ri India hi la tip ïa ka kum ka ri secular country and democratic country. Ka mut ngi long laitluid ha baroh ki liang, ha baroh ki bynta. Te nga mut nga buh hangne kum ka jingkyrpad, ka jingkyntu ïa ki khun samla jong ka ri, to long shlur phi mynta kane ka kynti. Kane dei ka kabu ka biang tam ïa phi ki khun samla ban buh jingkylli ïa kito ki candidate kiba ïaleh election hapoh ki constituency bapher bapher. Phi don ka hok ban buh jingkylli. Wat khuslai bad wat sngewtieng, ngi ruh na ki briew ki jong ngi kylleng kylleng ki jaka ki la dep don pat ki briew kiba ngi la ai jingmut ïa ki. Kin sa buh ka jingkylli ïa kine ki candidate, kaei kaba ki kin leh, ai ki kin jubab. Namar ka tang 60 tylli ki post kiba lait, ki ban apply kin don kumba 300 tylli, kumba 300, 400 ngut kiba apply. Te phi kwah ïa kane ka post kaba lait, u paidbah mynta u dei ban shim interview ïa kine ki candidate ban buh jingkylli, u don ka hok. Te ngi buh hangne kum ka jingkyntu ïa ki khun samla, long shlur phi ki khun samla ban buh ka jingkylli ïa ki candidate kiba election. Kaei ka thong ka jong ki na ka bynta ka constituency, kaei ka thong ki khamtam da ka ri ka jaitbynriew. Tang ba wat klet kein ban buh ïa ki record jong ki. Lada phi la klet ban buh ïa ki record ki jong ki, ha kaba khatduh kin shu long tang ki khlaiñ na thang. Te kane ka long ka jingpynshlur ïa ki khun samla hapoh ka Bri jong u Hynñiewtrep baroh kawei. Phi kyntu tang ïa ki samla ba kin, hato ïa ki candidate ba phi kyntu ne em ba kin long shai ki jubab jong ki? Ki candidate ruh ki dei ban long shai bad ban wan shakhmat ban jubab. Lada ki candidate kim nud ban wan shakhmat ban jubab, la paw lypa ka jingarsap jong ki candidate. Ka la paw lypa ka jingshna ka jong ki ka long ba kim long concern da ka ri bad ka jaitbynriew. Ki candidate kim dei ban rieh, ym dei ban ïaleh hide and seek, kane ka dei ka ïap ka im jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki candidate ki ban wan shakhmat, ki dei ban mih shakhmat. Wat ïa ki bynta kiba nga dep kren mynne ruh, lada nga shem ba nga ong u Prestone u ong ba nga fail, ngi la long ready na ka liang jong ngi wat ban debate. Ngi la kloi ban debate. U Conrad Sangma kane u leh, lada u ong ba ka fail ka bakla jingkren jong ngi, ngi la long ready wat ban debate. Na ka liang u Bah Thomas Passah, u nongai ktien ka kynhun, u la ong ba ha ka synshar paidbah hi, ka saiñ hima sima ka dei kawei ka ban saiñdur na dong sha dong. U la ong ruh ba kaba kongsan tam ka shong ha kti u paidbah bad ka jingkylli kaba mih mynta ka long ba lada shim khia tang shi sngi la lah ban weng ïa ki katto katne ki jingeh ha ki 5 snem. I nyngkong eh ngi dei ban sngewthuh kawei ba ha ka synshar paidbah hi, ka politics ka dei kawei kaba lah ban saiñdur na dong sha dong. Bun ki briew ki ong ka politics kaba jakhlia. Hynrei kaba jakhlia da ki politician. Ym dei ka politics. Wanrah seh da ki briew kiba khuid. Phin ïoh ïa ka politics kaba khuid. Katba phi dang thep ïa ki briew kiba jakhlia, ka politics kaba jakhlia beit. Te ka bynta pat de ka long ba kongsan tam ka dei ha kti u paidbah. Phi, mar shen dep election phin ïohi bun bah ki jingïakhih. Kiba bun bah ki seng ki ïakhih ha madan, ha surok, nonghikai kine. Ki pyrshah ïa ka sorkar, ki pyrshah ïa kito kiba phi la jied ha ki election kiba la dep. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long ba lada ngi shim khia beit tang ha ka sngi, shi sngi jong ka 5 snem, phi la solve ki problem baroh. Lada ym lah baroh ruh, at least 50 percent ruh phi la lah ban solve. Te kam myntoi ba ngin ïohthiah ha kata ka sngi kaba kyrpang ba ngin ïakhih pat de ha ki baroh shi lynter ki 5 snem pat de. Te na ka liang ka jong ngi, ki samla ki jong ngi, ki don ka kamram kaba khia bha. Ki donkam, ki hap ban don kata ka jingkitkhlieh. Ki leh long kmie, ki long kpa, ki long ïing, ki long sem. Ngi hap ban sngewthuh ba ngi hap ban ïashim bynta da kata ka lynti kaba lah ban kyntiew ïa ka state baroh kawei. Ym dei ban kyntiew tang ïa ka ïing shimet lane ïa u briew shimet. Phi, state ka jong ngi. Balei kine ki heh spah mynta ki wan ban ïakhun election? Ka daw hi ka dei namar ba 70% na u nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi u dei BPL. Te teng teng ka wan ka kyntien hato ka jingduk ka dei ka jingtim mo ka jaitbynriew. Ka jingduk jong ki paidbah ka dei kata ka lynti ban wanrah kata ka jingdum mo ïa ka state baroh kawei. Namar ka dang duk ka suk ki u heh spah ban thied. Na kata ka daw kine ki heh spah ki sngewtynnat ba u paidbah un duk. Te kine ki paidbah ka jong ngi ruh ki dei ban sngewthuh ba lada ki ïai jied ïa kine ki briew kiba shu thong da ka pisa, ka jingduk kan ïai neh beit namar kine kin ai tang ba phin bam shi sngi ar sngi. Kan ym pyndap ïa phi baroh shi jingim lei ka ïing ka sem jong phi baroh shi jingim. Kaba mut phin kdang ar sngi phi la duk biang. Phin shu biang ar sngi lai sngi ar taïew shi bnai phi la duk biang. Te kane kan shu pateng beit kumta. Na kata ka daw ki paidbah ki hap ban shim khia. Kane ka dei ban sdang naduh ka rympei ïing beit. Kam lah ban long mar ka long kaba sngewsih ba mynta nga la ïakhun teng ki election ba ha kawei ka ïing, tang na kawei ka ïing don kmie kpa ki khun baroh da ka jong ka jong ka party. Te mut ka jingïatylli tang na ïing ruh ym don. Ngin ïa khmih kumno ka jaitbynriew baroh kawei. Teng teng shu dei ban ong ba teng teng dei ban long ki meeting beit ha ïing shuwa phin rai. Pyrkhat ki kita ki donkam, ki jingdonkam jong ka imlang sahlang hi. Ngin ïa rai, ngin ïa tei napoh ïing, ngin ïa tylli beit hawei. Da kata ka lynti lehse kan wan ka jingkylla. Ki dei ki jinglehse kiba bun kin ong ba tem myntoi. Hynrei lada ong myntoi ruh ka mut ngi la buh lypa ïa lade ha ka umdum. Te na ka liang ka jong ngi ngi ong ba ngi don, dei ban don ka jingkyrmen. Man ka sngi kaba thymmai ka dei ban wanrah ïa ka jingkyrmen. Khnang ba kane ka jingpyrshang, ka jingthmu ka jong ngi, ka jingkwah ka jong ngi ba ngin ïoh ïa kata ka synshar khadar kaba khuid. Te kane kan wan tang lyngba ka kti kaba kordor jong ki paidbah. Ngi ngim tip mano nangno. Hynrei ai ki paidbah ïa ki trai. Hynrei ngi dei ban shim khia. Bad kawei kaba kham, kaba ar pat kaba kham kongsan ruh ka long ba phin peit kiba bun ba ki briew kim ju leit thep vote ki don hi. Ka turnout jong ki voters hapoh ka state ka jong ngi ka dei ba shi 79, 75, kaba mut shi pawa tam duna ki briew kim ju leit thep vote. Ba kine ki bym ju leit thep vote ki dei kiba lehse la dap la biang. Mo, kim donkam shuh, te lehse ki shu ong ba ngan leh ïa u, ngam donkam. Hynrei wat ïa ki ruh ki dei ban sngewthuh ba ka politics kam dei ba tang na bynta jong ka bynta. Ka politics ruh ka dei na bynta ka lashai, ki pateng ki ban wan, ki khun ki kti. Te ngi dei ban ïa shim bynta ha ka election, hynrei da ka lynti kaba dei ba dei.